Te paralok ngan pyni mynta phi, kane ka dei ka lyngkha rep ka jong ngi. Kaba ngi rep hangne la palat ïa ka 30 ne 40 snem. Bad ïa kane ka lum ba ngi shu wai na ki briew mo. Te phin ïohi hangne ba ngi thung kubi. Ngi dei kubi suda ba ngi thung kine shaneng bad te kam sharum. U dei u sying. Peit phin ïohi te i pa jong ngi i dang kit u sying ban leit buh sha ki surok. Te ine u kubi nangne na lum jong ngi u poi sha Shillong dei. I die direct na shnong bad ine u kubi la kit direct sha Assam da ka kali kaba wan napoh Assam. Te peit te harum u dei u sying. Tai shiliang shatai ka dei ka nongbah Shillong. Te phin ïohi ine u kubi ba itynnad, wat la da um bha ruh katta katta ruh, hynrei namar ba ka duna ka dawai, shu ai tang ka sboh masi, te u long kumne, um da bha haduh katta katta, te u song. Hynrei haba die te u best une namar u don 1 kilo, ne duna 1 kilo. Ngi don tang wei hangno ba tam ïa ka 1 kilo. Ynda la pyllun bha kumne kein paralok, la dei ban die, ban kheit ban die noh ïa u kubi. Haba ngi die kubi ruh, kubi u dei ban long sla im kumne. Te u lah ban ïaid ïew, ban neh slem ruh. Peit une u dei kubi uba la pait. Peit to dei ba la pait namar ba la slem ba la eh. Te u la pait ruh to. Te peit ine i mei i dang ot ïa u khon kbi. Ma in sa kit i pa namar i ngi lum hajuh shi jaka. Ynda la wan i pa i sa kit ha khoh in sa leit sha jaka ba ngi mut ban die. Namar ngi buh hi ka kper, te ynda la wan ki briew ki sa thied na kper ki sa leit die. Te tang kumta paralok, khublei shibun ïa phi baroh kiba peit, sngewbha like and subscribe.